Haga jing lekai Africa Cup of Nation kabahap haga Group F hapdeng ka Zambia Persia ika Tanzania. Haba pai syagre jing lekai baro arteli kenhun kia khai tamar shigul. Yaga shigul juga Tanzania layo bentep haga minit ka bakhatway lengbau suwa. Bad yaga shigul juga Zambia layo bentep bahwa benkut ka jing lekai kata haga minit ka bapra phupra lengbau Dhaka. Haga jing lekai ka bahap haga Group E hapdeng ka South Africa Persia ika Namibia. Haga nang jing lekai ka South Africa kalala ban limsuk ya ka Namibia da Saulanot. Ba leng bang nang jing job ka South Africa ka don Jinkerman ban yorong Shakarau of 16 naga Group E. Haga jing lekai ka bahab haga Group F hapdeng ka Morocco Persia ya ka DR Congo. Haba pai syang nang jing lekai baro arteli ken hun kia khai da mar shigul. Ya ka shigul juga Morocco layo bentep tang haga minit ka ban riu leng ba orang lekai jong ka PSG wo Hakimi. Bad yaga shigul jong ka Congo layo bentep haga minit ka ban nyau penriu leng ba Silas ubadeu player bi lekai haga Bundesliga. Ba leng bang nang jing ya khai ka Morocco kadang jan ban yorong Shakarau of 16 naga Group F. Haga jing lekai Asian Cup ka bahap haga Group F hapdeng ka Oman Persia ika Thailand. Haga nang jing lekai baro arteli ken hun kia khai klemla ban pengkijar nadu basdang ka jing lekai hadu bukut jong ka jing lekai. Baleng bang nang jing ya khai ka Thailand kadang don Jinkerman ban yorong Shakarau of 16 naga Group F. Haga wei pat ka jing lekai jong ka Group F hapdeng ka Kyrgyzstan Persia ika Saudi Arabia. Haga nang jing lekai ka Saudi Arabia kalala ban telim ika Kyrgyzstan da Arlanot. Baleng bang nang jing job ka Saudi Arabia kalayo ban rong Shakarau of 16 naga Group F.